Kum shi bynta ban pynsah nam ïa la ki jong ki longkñi kiba la don bynta ban ïakhun bad ïaleh ban pynïoh ïa ka jylla ba pura, ka Hill State, ka kur Lyngkhoi Laikpoh na West Khasi Hills District ka la pynkup burom ïa ki hynñiew ngut shipara kiba dei ki shipai len lade lane ki non-violent volunteer na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kiba shah set patok ha ka jingïaleh Hill State. Ïa kine ki hynñiew ngut ki shipara na ka kur Lyngkhoi Laikpoh la pynkup burom ha ka 26 tarik u Lber ha ka dorbar kur kaba la long ha ka shnong Sitlieh, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Ki kyrteng jong kine ki hynñiew ngut ki long u Bah Exlantly Lyngkhoi, Bah Darlingstone Lyngkhoi, Bah Ospier Lyngkhoi, Bah Delusping Lyngkhoi, Bah Bet Lyngkhoi, bad ar ngut kiba la khlad noh, u Bah Polin Lyngkhoi bad Bah Sking Lyngkhoi. Ha kane ka jingpynkup burom la don lang u samla Lambok Starwell Marngar, President ka KSU Sengkmie, ba la shah khot sngewbha kum u kongsan ha ka jingsynran lang ki nongïalam ka KSU West Khasi Hills District, u Bah PBH Tympuin, Sordar Shnong Sitlieh, Secretary Shnong, u Rangbah Dong, ki kmie, ki kñi, ki para bad ki pyrsa jong ka kur Lyngkhoi Laikpoh. Phai shane. Hooid, ngi sngewthuh ba ngi ruh mynno mynno ngi kham pat ïohi bad dep mano kita ki sipai ba khmat ne sipai kiba rieh jong ka jaitbynriew jong ngi tu ka por. Ngi sdang ban paw pyrthei tang hadien ba ka jylla jong ngi ka rakhe ïa uta u mawmer ba 50. Ngi pyrshang ban ïaid sha ki bynta bapher bapher ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi shem bad ngi lap ki dang bun pat kita ki ruh lade kiba ka sorkar kam shym lah ban ithuh. Hynrei nyuma nga shem ïa kane ka kabu ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba burom ïa ka kur Lyngkhoi Laikpoh kaba la shem ïa kum kane ka sienjam. Bad kane ka dei ka bynta kaba kongsan bad ka bynta kaba khraw ha kaba phin ïai pynkynmaw sha ka pateng, khamtam sha ki khun samla jong ka kur Lyngkhoi Laikpoh ba kaei ka bynta kaba ngi dei ban leh kat ngi dang im ha la sla jong ka pyrthei. Ba ka jinglong samla ka wan tang shisien bad ka jingim ruh ka wan tang shisien. Ka jingkylli ka long, ynda ngi la leit noh na sla jong pyrthei, kaei pat kita ki nongmuna jong ngi ngin ai sha ka pateng kaban wan? Ba ngi sngewthuh ban pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, khamtam ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynneh ïa ka jinglong trai jaitbynriew, u thied bah jong kata ki sdang na ka kur. Haba ki kur ki khlaiñ, ki dorbar kur ki khlaiñ, ki shnong kin khlaiñ, ki shnong kin khlaiñ, ki it hima kin khlaiñ, bad haba ki it hima ki khlaiñ, ka jaitbynriew baroh kawei ka khlaiñ. Haba nga kren shaphang kata ka long hapdeng ka jingïaid stet jong ka por, ka jingkylla kine ki sngi kiba ngim lah shuh ban sngewthuh teng teng ka jingstad kaba ngi hap ban ïabeh, hynrei ha kine ki sngi nga ïohi ka jingkitkhlieh ka sdang ban hiar dor. Ki khun samla bapher bapher ïa ngin shim la ka jong bynta ba ngin leh ei ei ha shnong ha thaw, khamtam ngin leh ei ei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki don ki longkmie, ki kmie ki kpa jong ki samla. Haba ki don ki khun samla ki ong ko rung sha KSU, ki don ki kmie ba ong nai rung ba shah set patok, shah kem ha pulit. Hynrei nga shu kwah ban pashat lang sha phi kum ka kur Lyngkhoi Laikpoh. Don ki khun samla kiba thrang ban don ka jingangnud ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, wat nym khang bad wat nym pyntieng. Ai mynsiem pynshlur ïa ki, nga tharai ki kñi rangbah jong phi ruh pynkup burom mynta ka sngi. Kim dei ba ki shah set along kum kita ki nongleh kam sniew, ki shah set along mynta ki daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Te ka along hi kam dei ba ong ba ngin shu set tang ïa nongtuh nongthiem. Hynrei nga shu pynkynmaw ïa kane kawei. Lada u Kti Rohsing, ka jingïaid ka jingim jong u ka kut ha ïing byndi. Ngin ïoh tang ïa u mynta kum uta u khlawait jong ka jaitbynriew. La u Kiang Nangbah, la shah sdien phasi, kam dei shah sdien phasi ba u dei uta u nongtuh nongthiem, hynrei u nongïaleh laitluid na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad ka pynkynmaw ruh kawei, lada uta u Nelson Mandela 27 snem u shong ha ïing byndi bad khatduh khatwai, haduh mynta ki ñiew ïa u kum uta u icon jong ka ri South Africa. Ba kren ïa kata ka long ha kine ki sngi ngi ïohi ki khun samla Ha jaka pynlut por, ym duh ban tei. Ban kit ruh ha ïing ha sem. Teng teng ka la sdang shah lam bakla ha jingsniew bapher bapher. Ka jingshah teh kynjri u drugs ha bynta bapher bapher. Ka dei ka mat kaba kum ka seng baroh kawei, ki ju ïasyllok bad ki dorbar shnong, ki seng longkmie bad ki seng samla. Namar ngi sngewthuh, ngi ïakynduh bun ki longïing. Ki khun samla ki la teh ha uta u jingdih basniew. Bad jynjar ka ïing ka sem, pynkulmar sha shnong ha thaw, bad lada kam don ka jingïatreilang na ka ïing ka sem, nga tharai ka long kaba eh wat ki bor shnong ruh ki lah ban teh lakam. Tang ka jinglong kawei ka jingïateh ïa kaba ngi lah ban pynbha ïa ki imlang sahlang, khamtam kumno ban ïehnoh synñiang bha tam sha ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga ngeit ba ka kur Lyngkhoi ka nang ïar, ka nang heh, ka nang san, ka nang lah ïa ka ban sei ki khun samla ki ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka kur, kham kumjuh khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin skhem phi nang lah ïa ka ban sei ïa kita ki akhia kiba kum ka jaitbynriew ngi kylli kine ki sngi, shano jah ki akhia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba kawei pa kawei ka dorbar kur ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep kin don la ka jong ka jong bynta kaba khraw ba kin noh synñiang ïa ka imlang sahlang, khamtam kin noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad kynmaw tang kawei kaba nga kwah ban ong khamtam ïa ki samla ka long, ba phi don ha kano ma ka jari, buh ha khmat ïa ka jingbha, buh ha khmat ïa ka jingkitkhlieh, khamtam buh ha khmat kumno ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi ong ba u khulom ki juk u kham nep ban ïa ka waitlam, hynrei ka don ka jingartatien ruh hateng hateng. La u nep na bynta ban ïada ka jaitbynriew ka long ka jingkyrkhu, ka jingtieng ka long teng teng u nep ban bynda ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki sordar dang pynkynmaw shaphang kita bynta, kata ka jingpyndonkam bakla ki parri pardoh parsnam jong ngi ha kum ki sngi. Te ngeit kum ka kur Lyngkhoi Laikpoh ruh ka dei kawei ka nuksa kaban long ka nuksa kaban mih shakhmat ban thaw thymmai, ban pyrkhat ïa kiei bynta ngi lah ban pynbha ha ka ri ka jaitbynriew kawei.